jingeh bad jingtim jubor Blei ïa ngi la teh soh. Haduh kane me ïalam da bor Blei ïa ngi me shah. Ngi ïeng lang mynta balang shi tylli ban rakhe Jubili. To ngin ainguh, to kyntiew nam ïa la jingïaroh ïa U Trai. Haduh kane U Trai u la ïarap ïa ngi. Jingïaroh pynsawa jam Trai u long bakhraw. To ngin rwai jam ban ïaroh ïa U Trai. 125 snem ha ngi la ïaroh. Sha U Trai ïa ngi un pynthymmai shaduh jingjanai. Shuwa ngin ïa shaphrang, nga kyrpad ïa u Secretary ban pynsngew ïa kane ka shim bynta ha kane ka por. Ha ka por Presbytery, Chairman Thomson Kyrngaid, pule bad duwai Thomson Dibar, jingkren pdiang na ka balang Thomson Kisim, plie ïa u maw sah jingkynmaw bad kren lyngkot Reverend Idol Nusik, Moderator ka Jingpynshlur Seng-i. Pyllait ïa ka souvenir Reverend E R Kharkrang, Senior Executive ka Jingpynshlur Seng-i. Pyllait ïa ka jingrwai YouTube channels Reverend S S Majaw. Ïoh ïa ka jingkren lyngkot greetings kaba nyngkong na ka Mariaw Presbytery, kaba ar na ka Jingïaseng Kynthei Mariaw Presbytery, kaba lai na ka Jingïaseng Samla Mariaw Presbytery, kaba saw na ka Mariaw District, kaba san na ka Jingïaseng Kynthei Mariaw District, kaba hynriew na ka Jingïaseng Samla Mariaw District, kaba hynñiew na ka Nongriat District, kaba phra na ka Mawkynrew District, kaba khyndai na ka Balang Presbyterian Nongriat, kaba 10 na ka Balang Presbyterian Mawsynram, kaba 11 na ka Balang Presbyterian Mawkynrew, kaba 12 na ka Balang Presbyterian Umjykoit, kaba 13 na ka Balang Presbyterian Mawkhang, kaba 14 na ka Balang Presbyterian Masar, kaba 15 na ka Balang Presbyterian Ramsei. Ïoh ban ym jingïnguh bad pynkyntang choir na ka Jingïaseng Khynnah bad na ka Jingïaseng Samla, jingpynbna bad pynduwai. Te tang kita ki jingpynbna ha kane ka por. Ngi bteng ïa kane ka jingïaseng kaba kyrpang jong ngi ha kane ka sngi. Te ngi dap da ka jingsngewkmen kaba haduh katta katta kaba ngi ïoh ïa kane ka sngi. Bad ngi sngewshngaiñ shibun eh ha kane ka por ha kaba ngi ïohi ïa ki pastor jong ngi baroh kiba dei ki kpa ki nongïalam jong ngi naduh na khlieh bad shaduh sha trai kaba ngi don mynta. Kumjuh ruh ïa u paidlang ba la siewspah tymmen basan baroh kiba ïa don lang ha kane ka por na ka liang jong ka Presbytery bad kumjuh ruh na ki khun jong ka balang. Te kane ka por ngi don shibun ki bynta kiba ngin pyndep ha kane ka jingïaseng. Te kiei kiei baroh ngin sa ïoh ha kane ka por, ngin ïa sdang noh ïa kane ka jingïaseng da ka jingrwai kaba 239. Ale phi khun U Blei, da jingkmen to ngin wai ban pynsawa jingïeit U Blei, ban pynsawa jingïeit U Blei. Sawdong ka khet U Trai, sawdong ka khet U Trai. Ngin nang ïaid sha Seiñion, Khrist. Kan ki duwai ka sngewkyntu na ka Blei. Ka nongmynsiem kaba sdang. Kaba 21. Ka wah Kishon ka la rong noh ïa ki, kata ka wah barim, ka wah Kishon pei. Ko mynsiem jong nga, to nang ïa da ka bor. Ngi rwai Salm kaba 118, kaba 24. Kane ka sngi ka long kaba U Trai u pynlong, ngin shad kmen bad ngin sngewkmen ha ka. Isaïah kaba 60, kaba nyngkong. To ïeng, to tyngshaiñ, namar ka jingshai jong pha ka la wan, bad ka burom U Trai ka la mih ha pha. Kine ki ktien pynsngew, U Blei u kyrkhu ïa ka jingduwai. A U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me ha kane ka sngi kaba khraw, kaba khuid, kaba kyntang ka jong me. Ka step kaba phyrnai kumne ngi ïoh lang kynduh kumne ha ka balang ka jong ngi ha Mariaw. Lyngba ka ïaid lynti ka jong ka ha ki sngi ki snem kiba jong, haduh 125 snem, A U Blei. Ngi ainguh ïa me namar hapdeng ki sngi ki snem noh baroh, ha ki sngi kiba mynshuwa, hapdeng ki jingeh ki jingpynkhiah bun, kum ka balang ka bynïaid lyngba. Ngi ainguh ïa ka jingïeit bakla ka jong me, ka la pynlah ïa ngi kumne kumba long ha kane ka sngi kaba khraw, kaba khuid, kaba kyntang ka jong me. Tang ka ïeit ka hi baroh, naduh kaba sdang kaba khuid. Nga ong kum dei ka jingpynkham baroh ka jong me. Ka long ka jingïalam kaba stad Blei jong nga. Sngewbha ka jingduwai jong phan ka kyrteng Jisu ngi duwai. Man kata. Amen. Blei shibun tymmen basan, kine ki ktien kiba pynsngew ha kane ka por. U Blei u kyrkhu bad u ïalam ïa ngi ha kane ka por kaba ngi la shahshkor ïa kine ki ktien kiba pynsngew ha kane ka por. Ngin sa poi sha kawei ka bynta, ba ngin ïoh noh ïa ka jingkren pdiang na ka liang jong ka balang, ba ngi la pynbeit ïa i Tymmen Basan KSM, ba sa ai jingkren pdiang ha kane ka por. Te shuwa ba ngin poi sha kane ka bynta, ngin ïa sah lang ka jingrwai kaba 223, tang shi dkhot, ka dkhot kaba ar. Ngin rwai ka dkhot kaba ar. Ka jingput rupa Jubili kan sawa ha ri khlaw. Ka jingput rupa Jubili kan sawa ha ri khlaw. Tymmen Basan Chairman, ba dei Chairman jong kane ka jingrakhe Jubili jingdap kaba 125 snem jong ka Balang Mariaw ka jong ngi hangne. Nga ïeng ha kane ka por na ka liang jong ka balang ïa kaban pdiang ïa sngewbha na ka bynta jong ki paidlang baroh kiba la lah ban ïa pyllait ka por ka por jong ki ban ïa don ryngkat bad ngi ha kane ka jingïaseng kaba kyrpang. Te kaba nyngkong eh Sngew ïa ka ban ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat ïa la ka jong ka balang kaba u la seng ha kane ka jaka, ha kane ka dong, kane ka shnong ka jong ngi. Ha kaba u la ïalam lyngba jong kiba bun ki jingeh kiba kum ka balang ka la donkam ban ïaid lyngba naduh ki phew snem bad spah snem kiba la leit noh. Ngeit ba dei ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, ka sangti ka jong U Blei kaba la pynlong ïa ka jong ka balang ba kan long kumne ha kaba ka la lah ban ïaid na ka bor sha ka bor. Nga sngew ha kane ka por ïa ka ban pynpaw ïa ka jingpdiang sngewbha na ka bynta jong phi baroh kum ki khun jong ka balang ka jong ngi nangne kiba la poi ïa ka ban leit shong leit sah sha kiwei pat ki balang jong ki jaka kiba pher bapher, kiba shajan ba thang shajan ba shajngai kumjuh, kiba lyngba jong ka sngi kaba kyrpang ha kaba ngi la pyntip ïa phi baroh kum ki khun jong ka balang nangne ba phin ïa don ryngkat ha kane ka sngi kaba kyrpang, ka sngi jong ka jingrakhe ïa kane ka jingdap kaba 125 snem jong ka balang ka jong ngi. Sngew ban pdiang sngewbha na ka bynta jong phi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba ïeit bad kaba thiang tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ka jingïadon ryngkat ka jong phi ha kaba kum kane ka sngi kan ïoh ka long ka jingshngaiñ, ka jingai mynsiem ïa ka balang hi baroh kawei. Ba don na pdeng jong phi kiba la long ruh ki nongsarai kiba lehse ma ngi kiba don ha ka balang Mriam mynta ngi don shibun kiba ym lah shuh ban ithuh na ka bynta jong phi. Te kaba ha kane ka jingïakynduh lang kaba kum kane lehse kan long ruh ka lad ha kaba ngi lah ban ïa ithuh khmat lane ban tip ruh shaphang jong phi. Te nga sngew ban pdiang sngewbha da ka jingïeit kum ka balang hi baroh kawei na ka bynta jong phi. Te kumba ka balang ka la pynbeit ruh ïa ka ban khot sngewbha na ka bynta jong kito baroh kiba dei ban ïadon ryngkat ha kaba kum kane ka sngi ka long naduh ki nongkitkam jong ka Presbytery, la ka long jingïaseng kynthei bad jingïaseng samla kumjuh. Te nga sngew ha kane ka por ïa ka ban pdiang sngewbha ruh na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Ka jingdon ryngkat ka jong phi ka long ka jingai mynsiem ïa ka balang ka jong ngi. Kumjuh ruh sngew ban pdiang sngewbha na ka bynta ki nongkitkam jong ki district baroh, lai tylli ki district kiba don hapoh jong kane ka Presbytery Mriam ka jong ngi. Te ngan shu pdiang kyllum na ka bynta jong phi baroh namar ba ngi ïohi ka program ka long kaba jrong, te khnang ba kan ym shim ïa ka por. Te nga sngew ban pdiang sngewbha na ka bynta jong phi baroh. Ngi la don khyndai tylli ki khun kiba la mih na kane ka balang Mriam ka jong ngi, kiba ka balang Mriam ka la ïoh ban pynkha ïa ki. Bad kita ki long balang Nongriat, ka balang Mawsynram, ka balang Mawkamot, ka balang Umjakot, ka balang Mawkhan, ka balang Massar bad ka balang Presbyterian Ramsiej. Nga sngew ban pdiang sngewbha ruh na ka bynta jong phi baroh kum ki khun jong ka balang Mriam nangne kiba mynta ki ïa long ki khun kiba la ïa heh la ïa san, kiba la ïa roi ruh ha ka jingdon briew. To U Blei un don ryngkat ruh na ka bynta jong phi kum ki balang kiba mih na kane ka balang Mriam ka jong ngi. Ka jingdon ryngkat ka jong phi ha kane ka sngi, ngeit ba ka long shisha ka jingshngaiñ na ka bynta ka kmie kaba ngi lah ban ong ba kum ka kmie hi ka la sdang ban sti ban noh ha akut, ka bor met, lada kum ki briew hi, ngi la kynmaw, ngeit ba ym don shuh na pdeng jong ki khun jong ka balang, la ka long bad ki khun ki nongïalam jong kine ki balang kiba la mih na kane ka balang kmie ruh, kin ym lah shuh ban nang don haduh mynta. Te katto nga sngew ruh ngan pynpaw ïa ka jingpdiang sngewbha na ka bynta jong ki nongsharai jong ka balang, kiba long ki pastor kiba ïeit ki jong ngi, kiba da ka jingtrei shitom ka jong phi, da ka jingïalam ka jong phi, kaba la pynlong ïa ka balang Mriaw ka jong ngi ba ka lah ban long kumne kumba ka long haduh kane ka por kaba mynta. Sngewbha, pdiang sngewbha na ka bynta i kyrpang na ka bynta i Reverend I.W. Nongsiej, iba dei i moderator jong ka KJP Synod Sepngi, kaba kumne ruh ngi la ïohi ba i la ïadon ryngkat ha kane ka khyllipmat. Ngi sngew ruh ïa ban pdiang sngewbha na ka bynta i Reverend E.R. Kharkrang. Ine ruh i la don ïa ka bynta ha kane ka por kum uwei na ki pastor. Kumjuh ruh pdiang sngewbha ruh na ka bynta i Pastor S.S. Majaw, iba in sa pynlait ruh ïa ka jingrwai ha ka YouTube channel lyngba jong kane ka jingïaseng kaba mynta. Ngin pdiang sngewbha, ba ngin pdiang sngewburom sngewbha ïa ki pastor ba la ïoh ïa ka ban ïadon ryngkat ha kane ka por, ba nga ngeit ba kine kiei kiei baroh ki long da ka jingïalam bad ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Te na ka bynta kine kiwei kiwei ki pastor kiba la ïadon ryngkat ha kane ka por, kiba ngan ym lah ban ithuh ïa ki ruh, nga sngew ban pdiang sngewbha lang ïa phi baroh lyngba jong kane ka por. Bad ïa baroh ruh ki paidlang kiba la ïadon ha kane ka step kaba mynta, kiba lehse ngin ym lah ban ithuh dur khmat ki, hynrei nga pdiang sngewbha lang na ka bynta jong phi baroh, jingdon ryngkat ka jong phi ha kaba kum kane ka sngi kaba kyrpang, jingrakhe ïa kane ka Jubilee jingdap kaba 150 snem jong ka balang. Da long shisha ka jingpynsah kynmaw bad ka burom khamtam eh ïa U Blei uba la seng ïa la ka jong ka balang ha kane ka jaka, ha kane ka dong ka jong ngi. Te tang kine ki ktien kiba khyndiat, to U Blei un kyrkhu na ka bynta jong ngi lang baroh. Khublei shibun. Te ka por ka slem ka program mynta te nga sngewbha ba ngi don, ba ki don ki jingai sngewbha na ka bynta jong ki baroh pastor bad kumjuh ki hynñiew tylli ki khun jong ka balang ha kane ka por. Te nga kyrpad Secretary ban pynleit ïa ka bynta bad ki don ai sngewbha ki sngewbha ban long ready. Reverend W.P. Marbaniang, Reverend G.L. Mawlong, Reverend K. Nongrum, Reverend B.S. Lyngdoh, Reverend C.M. Nongsiej, Reverend S.W. Nongri, Reverend G.F. Lyngkhoi. Lem bad i Pastor M.L. Mawlong. Balang Nongriat, Balang Nongusnam, Balang Mawkynmoit, Balang Nongchukot, Balang Mawkhan, Balang Basar, Balang Nongchukot. Kata Mriaw Presbytery, Jingïaseng Kynthei Mriaw Presbytery, Jingïaseng Samla Mriaw Presbytery, Mriaw District, Jingïaseng Kynthei Mriaw District, Jingïaseng Samla Mriaw, kata Jingïaseng Kynthei Mriaw District, Jingïaseng Samla Mriaw District, na ka Nongriat District, bad ka Mawkynrew District. Te ka por ka ïaid. Te ha kane ka por ngin ïa poi noh sha kawei ka bynta, kata ka long ba ngin ïoh ban plie noh ïa u mawmot sah jingkynmaw na ka bynta kane ka jingdap 125 snem jong ka Balang Mariaw hangne, ha kaba ngi la ïaid lynti ïa kine ki snem baroh. Ha kaba i Reverend I. W. Nosik, iba dei i moderator jong ka KTP Synod Sepngi, in plie ïa u mawmot sah jingkynmaw ha kane ka por ha kaba ngi la pynïeng hangne. Ka jingnguh bad ka burom ngi dei ban ai sha U Blei na ka bynta kane ka por kaba kyrpang, ka por kaba kyntang ha kane ka jingshakri bad ka jingpyndon burom ïa U Blei lyngba kane kawei pat ka bynta jong ka minit ba ngin plie ïa une u maw sah jingkynmaw ha ka jingïaid lynti jong ka Balang Presbyterian Mariaw. Ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, uba long tang ma u hi u syiem bad u khlieh jong ka Balang, bad da ka bor jong ka Balang Presbyterian Mariaw, nga plie ïa kane ka pyrda ba la kah, ba la kah ïa une u tablet. Ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ki kyntien ba la thoh ha une u maw sah kynmaw ki ong kumne: Balang Presbyterian Mariaw, ka don ka emblem jong ka PCI, Presbyterian Church of India. Ka jingpynkut, closing, ka jingdap, ïa ka jingrakhe jingdap 125 snem, Quasquicentennial Jubilee, ka Balang Presbyterian Mariaw, 1998, 2023. Tarik, 29 tarik January 2023. Theme: Haduh kane U Trai u la ïarap ïa ngi. Samuel ba nyngkong 17:7, lynnong dkhot 12. La pynkut ïa ka jingrakhe da Reverend I. W. Nongsiej, Moderator, KJP Synod Sepngi. To ngin duwai. Sa shisien pat ka jingnguh bad ka burom ngi ai sha me namar kane ka por kaba kyrpang, ka por kaba kyntang, kaba me la pynïoh ha la ka jong ka balang ka jong me, ba lyngba ka jingïaid lynti jong ka 125 snem haduh kane ka sngi ban pynkut ïa kane ka jingleh burom. Ngi nguh ïa me Trai ba kum u paidlang ha kane ka sngi ngi la wan lang ha kane ka por ban ïakmen Jubilee ryngkat bad kane ka balang. Lane na ka bynta ka lawei ha ka jingsakhi ïa ka kyrteng ka jong me. Trai, to sngew bad to pdiang ïa kaba nguh bad ka jingduwai. Namar ka kyrteng U Khrist ngi dep ngi pan ïa kine baroh. Amen. Chairman K. Rngam, iba long u nongïalam jong kane ka jingïaseng, jong kane ka jingrakhe pynkut ïa kane ka jingrakhe ka jingdap 125 snem jong ka balang, ki pastor in charge jong kane ka balang, ki pastor jong ka Mariaw Presbytery, ki pastor kiba la wan lang ha kane ka por, ryngkat ruh na shawei pat kiba don lang ha kane ka sngi, bad kyrpang ruh na ka bynta ki pastor, i ban sa ai ruh ïa ka jingkren ha ka jingïaseng kaba arsien, Reverend H. C. Marbaniang. bad ïa kiwei pat ki pastor kiban sa shim bynta na ka liang jong ka ophis KJP Synod sha i Reverend A.R. Kharkrang bad i Reverend S.S. Majaw ruh kiban sa shim ïa ka program jong ki. Leh ruh ïa phi baroh ki para baieit kiba don ha ka por naduh ki nongsharai jong ka balang, jong kane ka balang bad jong ka Presbytery Mariaw baroh kawei. Kyrpang ruh na ka bynta kito ïa ki khun jong kane ka balang kaba nga sngew shisha ban shim ruh ïa kata ka kabu ba nga dei uwei na kita ki khun na kito ki hynñiew tylli ki balang ba la ñiew tang mynta shakhmat la pdiang sngewbha. Nga dei uwei u soh na kito ki balang. Tang ba ka balang kaba nga don ka don pat ha kawei pat ka Presbytery bad kata ka long ha ka Nongum. Lait nangta baroh ki khun jong kane ka balang Mariaw ki don hi ha kane ka Presbytery Mariaw. Nga ïeng ha kane ka por bad da kaba sngewkmen bad da kaba sngewbha ban ai bad wallam ïa ka jingkhublei kyrkhu kyrdoh ïa phi ka balang Presbyterian Mariaw lyngba kane ka sngi kaba phi ïoh ïa ka ban rakhe ïa ka. Ngi da ngeit skhem ba ka balang Presbyterian Mariaw lyngba ka jingïaid lynti ki 125 snem ka la long shisha ba ka la mad ïa ka jingkyrkhu ba bun syrtap bad ka lah ban long kumne kumba ka long mynta. Te na ka liang jong ka KJP Synod Sepngi kaba ngi lah ban ong kumba ngi don 817 tylli ki balang ha ka Synod bad kaba kynthup ïa ka balang Presbyterian Mariaw, kaba mut ba ki 816 tylli ki balang ki ïa kmen lem bad phi ka balang ha kane ka sngi lehkmen Jubilee jong phi. Lem ruh ki district 125 tylli, 30 tylli ki Presbytery bad u paidlang ba ngi don lang 4,19,245 ngut ha ka Synod baroh kawei. Kaba mut ngi ïa kmen lang bad phi kawei na ka balang kaba lehkmen Jubilee ha kane ka sngi. Te na ka bynta ka Synod ngi kyrkhu kyrdoh ïa phi ba to U Blei u nang ïa ïalam ïa phi nangne shakhmat ba phi nang lah ban ïaid na ka bor sha ka bor. Te kaei kaba la ong ha kane ka por ba kan don ka jingkren lyngkot. Te nga pyrkhat kaei kata ka jingkren lyngkot ha kaba khuid kane ka por. Ka la shem shitom namar nga ïohi ka program kumto kaba la batai na ka liang nongïalam ba ka long ba jrong. Te hynrei lada ym kren ruh kam long kaba dei. Te nga sngew dei markata ban shim ïa kane ka bynta ban shu buh ïa ki lai tylli ki jingpyrkhat ba ngin ïa pyrkhat nyngkong na ka liang jong phi ka balang. Naduh ki nongsharai jong ka balang haduh ki khun jong ka balang baroh, haba phi ïeng ha ka khum kane ka sngi, ngin kynmaw ïa ki lai tylli kiei kiei kiba ngin leh bad kata ka long wei, wat klet ïa kaba la leit noh. Wat klet ïa kaba la leit noh. Bad kata ka long ba ngi lah ban ong ba 125 snem ka la leit, ka la kut, kan ym phai shuh. Baroh kine ki la leit noh. Kaba shah ha kane ka bynta ka long shah sa tang ka jingkynmaw. Haba ong shah tang ka jingkynmaw, kaba mut wat klet ïa kiei kiei kiba U Blei u la leh lyngba kine ki 125 snem. Ngim lah ban lait ba ngi la mad ïa ki lynti kiba bun syrtap lyngba ka jingthoh ha ka history jong ka balang. La ka lah ban long ba ki la mad ïa ki jingeh jong ki khep ki por, ba ka balang ka la mad ïa kita ki jingtynjuh sngew kumba ka balang kan jah noh. Nga ngeit skhem kata kan don hi ha ka history namar ngi la ïohsngew na ka por sha ka por la ju ïalap ïa ngi wat naduh ka por ba nga khynnah samla ruh ngi la ïohsngew ba ka balang Kmie Mariaw ka la don ha ki khep ki por kaba la dei kat ong noh ban jah kyrteng noh. Hynrei ainguh ïa U Blei haba ngi kynmaw pat ba namar ba dang don kita ki longïing tang khyndiat eh shi ïing ar ïing kiba la bat skhem ïa kata ka nongrim jong kane ka balang ba U Trai Jisu u la seng ïa ka. Bad ka lah ban ïeng bad ïoh ban rakhe mynta 125 snem. Lada ka la dkut ha kata ka por, mynta ka sngi ngin ym ïohi, ngin ym ïoh mad ïa kane ka 125 snem mynta ka sngi. Kaba ar, kaba ar pat ka long ba ngi don mynta kane ka sngi. Haba ngi don mynta kane ka sngi, kane ka sngi ka mynta, lane kane ka present, ka dei ka mynta kaba ngi ong ba ngim lah ban kiar bad ngim lah ban lait, ngi hap ban ïakynduh ïa kata ka mynta. Kane ka la lait noh, ngim ïoh shuh ban kynduh ïa ka. Hynrei ka mynta ngi ïakynduh, ngi mad, ngi shem kumba ka long. Te dei halor jong kane ka ktien ka jong U Blei, ïohsngew mynne ba la pule na ka ktien jong U Blei, kaba la pynkynmaw ïa ngi na ka Salm kaba 118, 24, kaba pynkynmaw ïa ngi kaba ong, kane ka sngi ka long ba U Trai u la pynlong, ngin shah kmen bad sngewkmen ha ka. Kane ka dei kata ka sngi, ngi lah ban ong kane ka sngi ka mynta ka dei kata kaba ngi ong ka ïai thymmai, ïai thymmai na ka por sha ka por, bad ka mynta ka long kaba ngi mad ngi shem kumba ka long. Bad namar kata kane ka sngi na ka bynta jong phi ka balang, ngi sngewthuh phi la mad ïa kata ka jingkmen kaba ym lah ban batai shuh. Bad kane ka sngi kaba pynkmen bad ka long kaba kordor eh. Lada ngi la kmen ka mynta, kane ka mynta ka dei kata kaba ngi sngewthuh, ngi ïam ne ngi sngewsih, ngi kmen ne ngi sngewthuh, lane ngi don ha kano kano ka jingnoh mynsiem ruh, ka mynta ngi sngewthuh ïa kata. Te hynrei para bangeit, kane ka Quasquicentennial Jubilee ka long ka Jubilee ba pynkmen ïa nga ïa phi. Namar ka jingmut jong ka Jubilee hi ka long kumta, ka dei ka dak jong ka jinglehkmen, ka dei ka dak jong kata ka jingshem ban pynpaw ïa kata ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Bad dei halor jong kata ka nongrim ruh ba kum ka balang ka long thik kumban ong ba kumba phi la buh ha kane ka theme jong kane ka jingrakhe Jubilee, ba U Trai, U Trai u la ïarap haduh kane ka sngi. Ka long thik kumto ka sngi kaba u Samuel ryngkat ki khun Israel ha kato ka sngi haba u pynïeng ïa uto u maw Ebenezer, kaba mut ka dei kato ka kynta, kato ka khyllipmat kaba ki kmen. Bad kata ka jingkmen ka dei namar ka jingjop. Bad kata ka jingjop ka dei namar ba ki la jop ïa kito ki nongshun ha ka jingïaid lynti jong ki khun Israel kiba la mad ïa kiba bun ki jingeh. Da kaba ong ba haduh kane U Trai u la ïarap ïa ngi. Kaba mut mynta ka balang ruh mynta ka sngi ngi lah ban ong, ka dei ka mynta kaba phi buh ïa u maw ruh ban sah jingkynmaw ban ong ba U Trai u la ïarap haduh kane ka sngi. Kaba mut mynta kane ka por kaba kmen tam ha ka jingim jong ngi ka long thik. Kumto kumba ngi ju ïohi ka 18 tarik u bnai December 2022. Ka jingkmen jong ka Argentina haba ka jop ïa kata ka World Cup ka long ym lah ban batai shuh mano mano ruh. Ym don ktien ban thylliej ban batai ka jingkmen jong kito ki player kiba la jop ïa kata ka World Cup ha ka 18 tarik jong u bnai December 2022. Bad ha kato kajuh ruh ka sngi ngi lah ban ong pat kawei kato ka France kaba la dei ban shah jop. Ka la mad ruh ïa kata ka jingsngewsih bad ka jingkthang ha ka jingim ka jong ki namar ba ki la duh noh ïa kata kaba ki la kyrmen. Te kumta pat ha kane ka sngi kaba mynta pat ka long ka jingkmen jong ngi ka dei ka jingjop. Ka dei ka jingjop. Bad kane ka jingjop kaba ngi don mynta ka long kaba ngi hap pat ba kata ka mynta kaba kmen katno katno ba ngi kmen ruh, hynrei ngim lah pat ban sah hajuh. Kaba lai namar kata ka mih bad na kata ka mynta ka long ba ngin hap ban pyrkhat. ïa ka lashai. Ka lashai ka wan beit. Namar ba kane ka mynta kam leh, ka hap ban leit noh, ba ka lashai kan wan. Ba lada ngi dei ban pyrkhat ïa kata ka lashai pat, ngi hap ban pyrkhat. Da kaei kata ka jingpyrkhat kaba ngi lah ban ong ka jingkmen kaba mynta ka sngi, kaba ngi bat mynta ka sngi, kan long kumjuh lashai. Hynrei para bangeit, ha ka pyrthei kaba ngi im, ngim lah. Bun sien lada ngi peit ha kata ka jingim ha ka pyrthei, ngim, kata ka jingkmen kaba ngi bat mynta kim lah ban bat duh. Kaei kaba ngi don ban ïakren ha kane ka por pat ka long ba haba ngi ïakren ïa ka lashai, ka lashai ka long ba ngim lah ban tip ei ei na ka liang ka jong nga bad ka jong phi. Ka lashai kam shong ha ka kti ka jong nga bad ka jong phi. Ki jingpyrkhat, ki jingpynkhreh ki jong nga ki jong phi ki don bun syrtap, hynrei kita ki jingpynkhreh ki jong nga ki jong phi ki lah ban ym ïadei, kumba ong ka ktien U Blei, ka jingmut ka jong u briew bad ka jingmut ka jong U Blei kim ïadei. Hynrei ki jingpynkhreh ki don, hynrei ïa ka lashai ngim lah ban sarong lane namar ba ngim tip kaei kaban sa jia. Namar kata ïa ka lashai kaei kaba ngi dei ban leh? Ka jingkylli kata ka long, kaei kaba ngi dei ban leh ha kane ka mynta? Namar ba ngim tip ïa ka lashai kaei kaban jia, kaban sa long. Kaei kaba donkam ka long ngin tip kaei kaba ngin leh mynta. Te ka ktien ka jong U Blei namar kata ka ong ba kaei kaba ngi dei ban leh ïa ka mynta na ka bynta ka lashai ka dei, haba ngi pule ka Salm kaba 37 ka dkhot kaba 5 ka ong, to aiti ïa la ki lynti ha U Trai. To aiti ïa la ki lynti ha U Trai. Lada ngi la aiti ïa la ka jong ki lynti, kata ka jing kaba mut hangne ka dei ka jingim jong ngi ki briew, ngim lah ban ïaid bad ngim lah ban kiar ba ka jingïaid lynti ka dei kata ka jingïaid kaba ngam sangeh. Hynrei ka dei ban ïaid ter ter. Bad ha kata ka jingïaid kaba ngim pat tip nangne shakhmat, kaba donkam ka long tang ba ngin aiti ïa kita ki lynti jong ngi baroh ha U Trai. Ngi aiti ïa la ka jong ka dohnud ka mynsiem ka jong nga jong phi ha U Trai. Kaei kaei baroh kaba ngi aiti bad shaniah ha u, da lei ruh em, ngin ym shet ha ka jingngeit Khristan. Ha ka jingngeit Khristan jong ngi, ka jingangnud jong ngi ka long ba ngin ïoh ïa kata ka thong kaba bymjukut, ba kata ka long ka jingkmen bad ka jingim bymjukut, ka long naduh nangne na pyrthei haduh ba kut. Namar ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, jar uba ïaineh haduh kaba kut, uta keiñ uban ïoh lait im. Te lada kane ka jingrakhe jubili jong ngi mynta, 125 snem ka la leit noh, ki dang ki kmie ki kpa jong ngi ki la nang ïaid noh, ki la nang leit noh. Hynrei ka balang ka dang ïai bteng, ka balang ka dang ïai sah, ka balang ka dang dei ban leh shibun kiei kiei nangne shakhmat. Hynrei kaba donkam ïa kita ki kam baroh jong ka balang kaba ngi don na ka bynta ka burom U Trai ka long, ka dei ba ma nga bad ma phi ngin long kita kiba ïaineh skhem. Namar lada ngi la ïaineh skhem haduh kaba kut, ngin ïoh ïa kata ka jingim bad ka jingkmen bymjukut, bymjukut lem bad U Trai jong ngi U Jisu Khrist. U Blei u kyrkhu ban ïarap ïa ngi lyngba kane ka sngi ha kaba ngi rakhe jubili. Ba kan long shisha ka jingpynpyrkhat ïa nga ïa phi. Haba ngi pyrkhat ïa kaba la leit noh, ngin ym dei ban klet. Bad haba ngi poi ha kane ka mynta, ngi dei ban ñiewkor ba kane ka por ba kordor. Bad nangne ka mynta pat ngin aiti ïa ka jingïaid lynti jong nga jong phi ha U Trai, khnang ba ngin lah ban ïaid katkum ka mon ka jong u. To U Blei u kyrkhu ïa la ka jong ka balang bad ïa ngi lang ha kane ka por na ka bynta ka burom jong u. Amen. Te ha kane ka por ngin ïa poi noh sha kawei pat ka bynta. Kata ka long ba ngin ïoh noh ban pyllait ïa ka souvenir jong ka balang ha kane ka por. Ngi sngewkmen shibun i Executive Secretary jong ka KJP Synod Sepngi, kaba ngi la thok ïa i, i ha ka jingïakren i shem la tyrngah ban wan, la pyllait por. Mynta don ryngkat bad ngi ha kane ka por ban pyllait ïa kane ka souvenir jong ka balang, ha kaba ngi sa ïoh ban pule nangne shakhmat. Te ha kane ka por khlem da pynslem, nga sngewbha ban khot noh ïa i ba in pyndep ïa kane ka bynta. Tymmen Chairman, na ka liang jong nga nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka balang da kaba kynmaw ïa nga ban khot ha kane ka jingrakhe ka Jubilee. Ka long ka balang kaba ka sdang ka ministry ka jong nga ka jingtrei kam pastor. Ka long ka balang kaba la buh ïa ka kyrteng ka balang ka jong nga khyndiat tylli snem. Kaba ha ka por ka dang long ka Mriaw Pastorate, ka la long ka Mriaw Presbytery mynta. Te nga da sngewkmen shibun eh ha kane ka por ba kawei na ki balang ha ki thaiñ sepngi jong ka Ri Khasi jong ngi, kaba Mriaw, ka balang kaba kham rim kaba la kynjoh ïa ka jingïaid lynti ka jong ka kaba 125 tylli ki snem. Te ha kane ka por kum ka dak ka jingsngewkmen, ka jingai nguh ïa U Blei kaba ka balang ka ïoh ban rakhe ïa ka Jubilee. Bad kaba la shaniah ha nga ba ngan ïoh ban pyllait ïa ka souvenir. Te sngewbha ban ïa ïeng lang ha kane ka por, ngan ïoh ban pyllait ïa ka souvenir. Na ka bynta ka burom jong ka KJP Synod Sepngi, Senior Executive Secretary jong ka, bad na ka bor jong ka Balang Presbyterian Mriaw, nga pyllait paidbah ïa kane ka souvenir ha ka jingrakhe ka Jubilee ka jong ka, ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun, bad U Blei U Mynsiem Bakhuid. Ba kane ka souvenir kan ai ka jingtip ïa ki 125 snem kiba la leit noh ha ngi ki longdien ki ma ki mandien, kaban long ruh ka jingprat lynti na ka bynta ki snem bad ki phew snem, ki spah snem, ba ka balang ka dei ban ïaid lynti nangne shakhmat. Ka jingthoh ka kyrteng ka jong souvenir ka long Balang Presbyterian Mriaw, ka jingrakhe ka jingdap 125 snem, 1898 haduh 2023. Haduh kane U Trai u la ïarap ïa ngi, kata ka long ka theme ha kane ka jingrakhe ïa kane ka Jubilee. Sngewbha ban shong. Te ngi sngewtynnat, sngewkmen shibun eh Pastor Reverend S S Majaw, ba dei ruh u ex moderator jong ka KJP Synod, ex executive secretary jong ka KJP Synod Sepngi, bad ba dei ruh u Pastor Rangbah jong ka Presbytery jong ngi, hapdeng ka jingbun kam, hynrei la pyllait por ban ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka por ban pyllait ïa ka YouTube channel ha kaba ka balang ka la pynkhreh. Te nga kyrpad ïa u Pastor, yn shim ïa kane ka bynta ha kane ka por. Nga kmen ba nga ïoh ïa kane ka kabu ban don ryngkat lem bad phi. Nga la don ryngkat bad phi ïa ka por ba phi plie ïa kane ka jingrakhe. Bad mynta ha kaba pynkut ruh nga ïoh ïa kane ka kabu, ka long ka jingkmen kaba khraw. Nga ainguh ruh ïa ka theme kaba phi la ong, kaba phi la ong haduh katno U Trai u la ïarap. Ka snem 2022 ka dei ka snem kaba ka KJP Assembly ka rakhe ïa ka jingdap 100 snem jong ka Robert Hostel kaba long ka project kaba khraw tam jong ka balang ka jong ngi. Bad ka theme kaba ki la buh ruh ka long kajuh hi, haduh katne U Trai u la ïarap ïa ngi. Bad hangne ha Mriaw ka don ka Rural Health Center. Don i Pastor H. Marmaniang ba long uwei na ki dkhot jong ka Governing Board. Bad kumjuh ruh i don iwei i rangbah iba wan ryngkat bad i Pastor Marmaniang. I lah ban sa leit peit ïa ka Rural Health Center kaba ka jingshna ka nang ïaid sah sah. Ka pyrthei ka rit, kam long kum shuh shuh. Ka science bad technology ka la dang kiew, ka la dang roi. Lada rakhe ïa ka jingdap 100 snem ïa ka Mariaw, nga trai ngin ïoh ïa kane ka kaba ban pyllait ïa kane kaba la buh ka program ka jingrwai ha ka YouTube. Hynrei namar ba ngi rakhe ïa kane ka 100 snem. Bad kawei pat kaba pynsaphriang stet ïa ka YouTube ka dei hi ka jingpang khlam coronavirus 2019. Ngin ym klet ïa kata. Nga ai khublei ïa ka Balang Mariaw sa shisien pat bad kyrpang ruh na ka bynta kane ka jingpyrshang kaba khraw jong ka Balang ban pyllait ïa ka jingrwai YouTube. Te ha kane ka por ka pat ba ngin ïeng ngan shu kren tang, ngan shu ong tang khyndiat kyntien ban pynbna ïa kane ka YouTube. To ngin ïeng lang. Nga pyllait ïa ka jingrwai YouTube kaba la ai kyrteng ka Mariaw, jingrwai jong ka Mariaw, ka Balang Mariaw Presbyterian Church. Ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid. To U Blei un nang kyrkhu ïa ka Balang ba kan nang ïaid shaphrang nangne shakhmat da ka bor sha ka bor, na ka jingjop sha ka jingjop bad na ka burom sha ka burom. Ngin ïohsngew ka jingrwai bad sngewbha ban shong. Ha kaba ngin ïoh noh ïa ka jingai greeting na kine ki balang bad kumjuh ruh na ka liang jong ka Presbytery, ong ngin ïoh shuwa ïa ka jingai greeting na ka liang jong ka Mariaw Presbytery, na ka jingïaseng kynthei jong ka Mariaw Presbytery, jingïaseng samla. Ngin bud ruh nangta ngin ïoh ruh artat na ki district. Na ka jingïaseng kynthei Mariaw District, jingïaseng samla. Nangta ngin ïoh na ka Nongriat District, Mawkamboi District, bad ngin bud ruh na ki, ngin ïoh sa na ki balang, kata ka balang kaba la khan nyngkong Nongriat, kan bud sa ka Mawsynram, kan bud sa ka Mawkamboi, nangta Umjakoi, ka Mawkhan, Massar bad ka Ramsing. Te khnang ba kan ym shim ka por, nga sngewbha ban khot na nyngkong na ka liang jong ka Presbytery ban ai ïa ka greeting ha kane ka por. Te kin sa bud ter ter. Syrma ma phi ïa ka jingïaseng. Ki khraw ïa ka burom ïa ka Blei. Ki dap 120 snem. Para bangeit baroh, ba na ka por ngi la ïohsngew to ba ka Balang Mariaw la ïaid lynti mynta 125 tylli ki snem. La ka tharu hynñiew tylli ki khun. Bad nga pyrshang ban kheiñ, la don mynta ki khun, hynñiew tylli ki khun, bad la don ruh ki khun ar pateng, khun lai pateng. Bad kine ki khun kiba la mih na ka Balang Mariaw, ngi la pynlong ïa ki lai tylli ki district. Bad ngi la pynlong ïa ka Mariaw Presbytery. Namar kata ka dei ka por kaba nga ïeng na ka bynta ka Mariaw Presbytery ban ai ka jingkhublei kitbok kitrwiang, ban ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa kane ka jingrakhe, ka jingleh burom na ka bynta ka jingdap 120 snem kaba ka Balang ka ïaid. Bad na ka liang ka Presbytery ngi ai ka jingkyrkhu kyrdoh ba kan nang ïaid shakhmat shaphrang. ban ïoh ruh sa ka jingrakhe ka jingdap 150 snem. Hangta nga ngeit la ïoh sa ki balang jong ki khun saw san pateng. Ngi sngewthuh ïa kata ba la ong ka ktien ka jong U Blei, pynïar ïa ka jingjai, pynskhem ïa ki sla. Te namar la ong ba ngi ai ka lyngkot, namar kata ngi ong U Blei un nang kyrkhu, un nang ïarap, un nang ai bor kumba ngi i ka theme ba Trai u dang ryngkat, u ïarap, u nang ïarap. Bad nangne shakhmat ter ter katba un pynsah ïa ngi ha kane ka sla khyndew. Bad ngin long shisha kita kiban ïalap ïa ka ktien jong U Blei sha kylleng ka pyrthei. Te na ka liang ka Presbytery, kaba ngi don ka jingkitbok kitrwiang bad ïadon bynta lang na ka bynta kane ka jingrakhe ka jingdap 150 snem ka balang. Ha kaba ngi don ka jingai sngewbha, ha kaba ngi ngeit ba na ka liang jong ka balang pdiang sngewbha ïa kane ka jingai, ha kaba aiti kane ka kyrmen. Tang kine ki ktien ba ïaid na ka burom. Amen. Nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat bad ngi, kyrpang eh ïa phi ka Balang Mariaw, kaba la long ka kñi ïa ngi. Kum ka balang kaba phi la kynjoh shaduh ka 125 tylli ki snem, ha kaba phi la ïoh ban rakhe ïa kane ka Jubili. Ka burom ka long ïa U Blei uba la kyrkhu kyrhai ïa la ka jong ka balang haduh katne. Katno ka pyndap ïa ngi baroh da ka jingkmen ban ïaroh lang ïa U Blei. Ïa U Blei long ka burom ki kam ba u la leh. Nga wanrah sha phi mynta ka jingkhublei na ka jingïaseng Kynthei Mariaw Presbytery, ha kaba phi la khot sngewbha ïa ngi ba ngin ïoh ban ïadon ryngkat lang bad phi mynta. Kum ki nongkitkam ki dkhot jong ka jingïaseng Kynthei Mariaw Presbytery. Khublei shibun ïa ka jingkynmaw lem jong phi ïa ngi. Nga kitbok kitrwiang ïa phi ka balang ba phin nang roi nang san ha ka jinglong mynsiem ban shakri ïa U Blei. To U Blei un nang pynmih kyrhai ïa la ki nongtrei hapoh la ka balang kiba ïohsngew ïa ka jingkhot jong u. Ka ktien ka jong U Blei na ka kitab Salm kaba 122, ka 17 kaba ong, to long ka jingsuk hapoh ki kynroh jong ka bad ka jingroi hapoh ka jingsyiem jong ka. To U Blei un kyrkhu ïa phi ka balang. Ka jingïaseng kynthei ka ha kane ka jingkhot, ha ka jingdap 125 snem, ka don ka jingnoh synñiang lem kum ka balang ba phin nang roi nang san ha ka kam jong ka, kum ka i chairman ba in shim. Na ka Jingïaseng Samla Mariaw Presbytery ngi don hangne ïa ki nongkitkam ban ïashim bynta ha kane ka jingïalehkmen Jubili ka balang kmie ka jong ngi ka balang Mariaw. Ngi dap ruh da ka jingsngewnguh ïa U Blei ïa kaba u la ïalam ïa ka jingïaid lynti jong phi kum ka balang haduh 125 tylli ki snem. Hooid, hapoh kine ki 125 tylli ki snem, lehse kum ka balang ngi la dei ban mad ïa ki jingeh ha ka jingïaid lynti bad ngi sngewthuh ka balang ka la ïoh mad ruh shibun eh ki jingkyrkhu ki jong U Blei ha kine ki 125 tylli ki snem kumne kumba ka long mynta. Kumta na ka liang jong ka Jingïaseng Samla Mariaw Presbytery ngim don ei ei shibun ban ong lane ban kren ha kane ka por. Hynrei ngi duwai ha U Blei ba un nang kyrkhu ïa ka jingïaid lynti jong ka balang ba phin nang roi kyrhai ha ki liang baroh. Kumta kum ka dak jong ka jingïalehkmen lem bad phi ka balang, ngi wanrah ïa ine i envelope ba long i jingai sngewbha jong ngi ka Jingïaseng Samla Mariaw Presbytery ha phi ka balang. Kumta nga sngewbha ban ai ïa kane ka envelope ha i chairman. Khublei shibun, Blei un kyrkhu na ka bynta jong u. Amen. Kum ka Mriaw District ngi sngew ïa ka ban ai khublei na ka bynta jong phi kum ka balang kmie hangne ha Mriaw. Na ka bynta ka por ba ngi ïoh ban rakhe ïa ka Jubilee ka jingdap 125 snem ka jong ka. Te ka jingkhublei bad ka jingkyrkhu kyrdoh na ka liang ka district ngi wanrah ha ka por na ka bynta jong phi kum ka balang kaba la ïoh ïa kane ka rynïeng ïa ka rta ka jong ka, kaba la ïoh ban rakhe lyngba jong ka sngi ïa ka jingdap 125 snem ka jong ka. Te kum ka na ka liang ka district ngi pynpaw khamtam ka jingsngewnguh ïa U Blei ïa ka burom ka jong u kaba u ïalam ïa jong ka balang lyngba jong ki snem. Bad hangne ruh kaba ka balang ka la ïoh ban ïaid lyngba jong ki snem. Ka mad shibun ki jingeh ki jingduh kren ki jingim ka jong ka, ka jingeh ka jong ka. Hynrei lyngba U Trai jong ngi ba u, kumba U Trai u ïalam lyngba ïa ki khun Israel, ne skhem ruh kaba U Trai u ïalam ïa jong ka balang. Kumba u ïalam ïa ki snem kiba la leit noh, bad ne skhem ruh un ïalam lyngba jong ki snem ki nang sah bad ka jingïaid lynti ka jong ka balang. Te kane ka por ngi don khyndiat eh kum ka liang jong ka Mriaw District kum ka jingai sngewbha lyngba jong ka por sha ka balang. Te nga kyrmen ruh ka balang ïa kaba kum ka Mriaw District ka ïoh ban pynkhreh ban ai na ka bynta kane ka jingïakhih ka jingkmen ka jong ngi, ka jingkmen lang ka jong ngi na ka bynta ka jingïakhih ïa ka Jubilee lyngba jong ka por. Te nga kyrpad ïa i chairman ban pdiang ïa ka jingai sngewbha na ka liang jong ka district. Te khublei shibun, te na ka burom ka jong U Blei. Nga pynpaw ka jingsngewkmen na ka jingïaseng kynthei jong ka Mriaw District. Ngi wanrah ka jingai khublei kyrpang ïa ka balang ha kaba ka balang ka kmie jong ka district, kaba ka dang lah ïa ka ban ïalam ha ki por bad ki bynta baroh. Ngim don ei ei, lai tang ka jingkyrkhu kyrdoh na ka jingïaseng kynthei jong ka Mriaw District. Te ha kane ka por ngi don ki jingai sngewbha ba ngi don bynta lang ha kane ka jingrakhe pyndon burom ïa U Blei. Ngi ba pynpdiang ïa kane ka jingai ka jong ngi na ka jingïaseng kynthei jong ka Mriaw District, wat la ka long kaba rit ruh. Te ha ïa i San Chairman ba i Tang kine ki kyntien kiba khyndiat bad kiba lyngkot na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Te nga ïeng ha kane ka por na ka liang jong ka jingïaseng samla Mriaw District ban ai ïa ka greeting message lane ki kyntien ban ai ka jingkhublei kyrkhu kyrdoh ïa phi kum ka balang hangne. Kumta na ka liang jong ka jingïaseng samla Mriaw District ka wanrah ka jingkhublei kaba kyrpang ïa phi kum ka balang na ka bynta ka jingrakhe jong phi ïa ka jingdap ba 125 snem. Naduh une u snem ba la sdang ban thung bad haduh kane ka por kaba mynta. U Blei un nang kyrkhu ïa phi ka balang kaba phi nang san bad nang roi, ba phi nang lah ban nang ïaid ha ki snem kiba nang wan ruh na ka bynta ban shakri ïa ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Te ngam don shibun ki kyntien ban kren ha kane ka por. Te na ka liang jong ka jingïaseng samla jong ka district, ngi don ei ei ban ai ka jingai sngewbha kaba rit eh ha phi kum ka balang hangne. Te nga kyrpad ïa i chairman jong kane ka Jubilee ban shim ïa ka jingai sngewbha ba rit na ka liang jong ka jingïaseng samla jong ka district. To tang kine ki ktien ba khyndiat, U Blei kyrkhu na ka burom jong u. Shisha kum ka district hi baroh kawei Ngi dap da ka jingsngewnguh kaba khraw shikatdei ïa U Blei haba ngi la ïoh ka jingtip ba ka balang jong phi ka la dap mynta 125 tylli ki snem naduh ba la seng bad ba la thung ïa ka. Ha kajuh ka por, kum ka district hi, ka pyndap ïa ngi da ka jingkmen kum ka district. Namar kata ngi sngewnguh ïa U Blei bad kum ka dak jong ka jingkmen lang ha kaba kum kane ka por ryngkat lem bad phi kum ka balang, ngi don ka jingai sngewbha na ka liang jong ngi ka district na ka bynta jong phi ka balang. Kum ka dak ka jingkhublei kyrkhu kyrdoh ba kum ka balang phin nang roi, phin nang san ha ki liang ki bynta baroh. Kumba U Blei u la ïalam, u la don ryngkat haduh kane ka por. Bad kyrmen skhem ruh ba ka lawei jong ka balang ka jong phi ruh ka nang ïai phyrnai, ka nang tyngshaiñ na ka bynta ka burom U Khrist hi bad ka balang. Te nga kyrpad namar kata ïa i Tymmen Basan Syrman ba in sngewbha ban pdiang ïa kane ka jingai sngewbha ka jong ngi na ka liang jong ka district. Khublei shibun. Ïa U Blei long ka burom, ki kam ba u la leh. Kane ka dei ka bynta kaba na ka liang jong ka district ngi wan ban ai ka jingkyrkhu kyrdoh na ka Mawphlang District ïa ka Balang Mariaw. Ka Balang Mariaw ka dei kawei ka balang kaba la ha shuwa kum la pynpaw hangne. Ki balang kiba don hapoh jong ka Presbytery Mariaw ki dang kim pat ïoh mat ban rakhe ïa kane ka jingdap 125 snem. Ka dei tang kane ka balang ba la nang jam ban la dap mynta 125 snem. Te namar kata kane ka bai ba kane ka Jubilee kan ïalam ïa ka jingmut jingpyrkhat jong nga jong phi, ym dei tang ka Balang Mariaw. Bad ai ba kane ka Jubilee kaba ngi ïakmen lang kata sngi ngi ïashem lang hangne. Kaba don ka jingthoh ka ong, ha ka snem Jubilee lada don kano kano ka jingbym bit bym biang ngin pyrshang ban pynbit pynbiang. Bad ka snem Jubilee ka dei ka snem kaba ngi dei ban ïamap, ka dei ka snem ka jingïapynbeit noh lada don kino kino ka jingbym bit bym biang. Te namar kata ka por, to ai ba kane ka Jubilee, ka Jubilee kaba ngi ïashem mynta, sa khlad noh mynta ka sngi. Te sa shisien ngi ai ka jingkyrkhu kyrdoh na ka Mawphlang District. To nang san kum ka Balang Mariaw, kaba dei ka headquarter jong ka Presbytery. Nang ba kiwei ki balang ba don hapoh jong ka kin ïohi ïa ka nuksa na phi. Te na por ngi na ka liang jong ka Mawphlang District kum ka dak jingkmen lang bad phi ka balang, ngi don ïa envelope ban ai phi mynta, sngewbha ïa ka ban nuksa jingman ïa ka. Khublei shibun. Ha kaba kum kane ka por nga ïeng na ka Balang Presbyterian Nongriat, kawei na ki khun nyngkong jong ka Balang Mariaw. Ha kaba kum kane ka por na ki 175 tylli ki ïing jong ki para bangeit lem bad 1169 ki dkhot jong ka balang, na ka Balang Nongriat. Ngi wanrah ïa ka jingai khublei Jubilee ïa phi ka balang kmie hangne ha Mariaw. Kum ka balang ka khun kaba nyngkong, ngi dap da ka jingkmen bad ngi dap da ka mynsiem ka jingsngewnguh ka jong ngi ïa U Blei. Namar kine ki snem kiba U Blei u la ïalam ïa phi kum ka balang haduh ba phin da kynjoh ïa kine ki mawmer 125 tylli ki snem. Nga shu mut ban ong khyndiat, ngi ju tip baroh ba kano kano ka longïing ha kaba ka pynmih ïing ïa ki khun nyngkong, barabor ka pynmih ïing kham hajan lane ha syndah. Hynrei kaba phylla ka long ba ka balang kmie hangne ha Mariaw Ka pynmih ïing ïa ka balang nongriat. Ka phah shathie sha jngai, shathie sha them. Ki thaiñ ïingmane shathie. Bad nga tip ba ka balang ka don ïa la ka jong ka jingthmu ba kane ka khun kaba nyngkong kan pynïar ïa u tnum u tyndai u jong ka. Bad kumta ka la nang roi na ka por sha ka por. Te kaba kum kane ka por, na ka liang jong ka balang Nangthie na Nongriat, ngi wanrah ka jingkyrkhu kyrdoh, ka jingai khublei ïa ka balang kmie hangne Mariaw, kaba dei ka matti jong phi ka balang kmie, kaba pynlong ïa ngi ka balang Nongriat ba ngin nang roi haduh katne. Te to U Blei jong ka jingsuk un ïai kyrkhu, un ïai pyndap rhai, un ïai ïalam ïa phi kum ka kmie ba phin nang ïaid na ka bor sha ka bor. U Blei jong ka jingsuk un ïai kyrkhu naduh ki nongsharai, pastor, bad ki dkhot jong ka balang iwei pa iwei. Bad na ka liang jong ka balang ngim don ei ei ban ïadon bynta bad phi kum ka balang na ka bynta kane ka jingrakhe ïa kane ka jubili. Hynrei ngi don tang i dak i barit ban ïadon bynta. Te tang da kine ki kyntien kiba lyngkot, U Blei un kyrkhu ïa la ka jong ka balang. Khublei shibun. Nga ïeng hangne na ka liang jong ka Balang Presbyterian Mawsynram, kaba long kawei na ki khun jong ka Balang Kmie nangne na Mariaw, kaba dei ka khun kaba ar jong ka. Kaba ngi kum ka khun kaba ar ruh nga sngewbha ban ïathuh mynta ha khmat jong phi kum ka kmie ba ngi la ïaid sha ki snem kaba ngin sa dap 75 tylli ki snem. Kaba mynta ka snem ngi don ha ka jingpynkhreh ïa ka jingrakhe ïa ka jingdap 75 snem jong ka balang. Ngi la plie ïa ka ha ka 1 tarik u November bad ngin sa pynkut ïa ka ha une u bnai April jong kane ka snem. Ha kajuh ka por, na ka liang jong ngi kum ka khun kaba ar, ngim don ei ei kumba nga la ong, hynrei ngi don tang ka jingai kaba rit ban ïadon bynta lem bad phi ka kmie ha ka jingrakhe ïa kane ka jingdap 125 snem jong ka balang. Kumta nga khot ïa ki para bangeit kiba la ïa wan lang na ka Balang Presbyterian Mawsynram, katba ngan dang ai ïa kane ka jingai kaba rit ha u chairman jong kane ka jingïaseng, phin sngewbha ban ïa pyni kum ka dak da kaba ïeng katba ngan dang ai ïa kane ka jingai. Sngewbha ban ïeng. Kiba na ka liang Mawsynram. To sngewbha ban shong. To U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen. Te ngan ïathuh ha phi ba nga ïeng na ka liang jong ka balang baroh kawei na ka bynta ki Khristan kiba don 1154 ngut ha kane ka por ban wallam ïa ka jingkhublei, ka jingkyrkhu kyrdoh na ka bynta ka balang kmie ba ka la dap 125 snem. Kumba phi la ai ïa ka bor balang ha ka balang Mawkynrew jong ngi ha ka 16 tarik u bnai Jun ka snem 1970. Bad haduh kane ka sngi ka la don 52 snem, 7 bnai, 13 sngi. Ka burom jong U Blei kan synshar, kan ïalam na ka por sha ka por. Te khyndiat na ka bynta ka balang kmie hangne, ngi pynpaw ka jingsngewkmen ïohi ïa kane ka jingkhraw jong ka jingïaid jong ka kam, ka jingïaid jong ka gospel. Ym ba ka long balang kmie tang ïa ka balang jong ngi, ka la long ka balang kmie ïa ka Mariaw baroh kawei, Presbytery baroh kawei. Bad dang tam ïa ka Presbytery. U Blei un kyrkhu, nga wan ban ïeng na ka liang jong ka balang Mawkynroh, nga pat ïa u Chairman ban ïeng. Ban ai ka jingai sngewbha na ka liang jong ka balang. Na ka bynta ka burom U Blei. Amen. Nga ïeng hangne na ka liang jong ka balang, ym dei koit. Tip ka dei ka khun katno, la ong ka dei ka khun kaba saw. Ka la pynkup bor ïa ka balang, ym dei koit. Ha ka snem 78, 18 tarik Jun. Ka la jan dap, la jan ïoh ïa 50 snem. Nga ngeit da ka jingïalam ka jong U Blei ba ngi la ïoh kumne, bad phi la ïoh kumne, ka balang kumne, ba la ïoh ban pynlong ïa kane ka jingrakhe ïa ka jingdap 125 snem. Nga ïeng hangne na ka liang jong ka balang ba ngim don ei ei. Ngi shu kitbok kitbiang ïa phi ba ka balang ka ïoh kum kane ka lad ban rakhe ïa ka jingdap 125 snem. Nga ïeng hangne na ka liang jong ka balang, ngim don ei ei. Na ka liang jong ka balang jong nga kyrpad ïa i Kmen San Syrma in pdiang ïa kane ka jingai envelope jong ka balang ba in ïoh mad ïa ki jingkyrkhu kiba khraw na ka balang. To ban kyrkhu na ka bynta ka burom. Nga ïeng na ka balang Presbyterian Mawkhan, ka dei ka khun ba san. Ngi dap da ka jingkmen ha kane ka por ban ïa ryngkat lem bad kane ka balang kmie ha ka jingrakhe pynkut noh ïa kane ka Jubilee ha kane ka sngi bad kane ka tarik kaba mynta. Tang ki briew kiba mynshuwa kiba don bun ki khun, kiba mynta kim don bun shuh ki khun. Shu tynnat ïa kaba don haduh hynñiew ngut ki khun, la pynmih haduh hynñiew ngut ki khun. Tang ba na pdeng jong kine ki hynñiew ngut, la shu sngew ïoh khyndiat ba kawei ka khun ka la khat noh ïa i mei. Te nga shu buh ha kane ka por ka jingkyrpad. Ko khun ba ïeit, to ai ba ka jingbitar jong phi kan neh naduh ba dang mih ka sngi haduh ba dang set ka sngi. Ale to wan biang bad i mei. Ka rupa bad ka ksiar ngim don ban ai ha kane ka por. Hynrei tang kawei kaba ngi don ban ai, kaba bor bad ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ba Nasaret. To ïaid bad to ïaid da ka bor ka mynsiem. U Blei un kyrkhu, don ryngkat. Ngi don ban ai ka jingai barit na ka bynta jong kane ka balang. Bad sma. U Blei un kyrkhu. Amen. Lyngba ka jingtylli, ka jingïalong kawei, ka jingsuk, ka jingkmen ha ka jingïalam ka jong U Mynsiem jong U Blei. Kumta na ka liang jong ka balang Masan ngim don ei ei, ngi ai ka jingkyrkhu kyrdoh na ka nongroi ka nongsan, ba ha kajuh ka por kum ka dak jong ka jingkmen lem, kmen lang ha kane ka por ngi wanrah ïa kane ka envelope, ngi synñiang lem na ka bynta ka jingdonkam ban pyntyllun na ka bynta ka kam ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu, lyngba ka burom ka jong u. Amen. Na ka Balang Presbyterian Ramsik, ryngkat ki para bangeit ba ïeit jong ngi baroh, ngi ai ka jingkhublei bad kyrkhu kyrdoh bad kitbok ïa phi ka balang kmie jong ngi, ba phin nang roi ha ki bynta baroh ha ka jingshakri ïa U Blei lyngba ki por ki ban sa wan. Bad ngi don ruh ka jingkyrmen kaba skhem ba lyngba jong kane ka jingrakhe ïa kane ka Jubilee, ka jingdap 125 snem ka jong phi, kan ai ïa ka mynsiem jong ka jingtrei shitrhem ïa ka kam ka jong U Blei kum ka balang bad kumjuh ruh kum ki para bangeit baroh. Te kum ka Balang Ramsih, ngi don ruh khyndiat ka jingai sngewbha ïa phi kum ka balang lyngba jong ka kam ka jong phi, ka jingrakhe ïa ka jingdap 125 snem. Te nga kyrpad ba phin pdiang ba U Blei jong ka jingsuk un don ryngkat ïa phi kum ka balang ha kane ka jingïaid lynti ka jong phi. Na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Nga khot ïa u Syiem sngewbha. Khublei shibun ïa kane ka por kaba kordor kaba ngi la ïoh wat la ka snem ruh. Ngi sngewtynnat shibun namar ba ngi don shibun ki khun, ki kyntien ruh kiba sngewthiang ki wanrah ha kane ka por, ki long ruh ki jingpynkynmaw ïa i mei iba la nang ïaid ïa kata ka jingshisha 125 snem la shu pynïaid ba im. Hynrei ka por kaba ngi kheiñ ïa ka liang jong ka jingïaid jong ka balang ngi la pdeng bha ha ka jingïaid lynti. Wat la katta ruh ngi nang ïaksai ha kaba kum ka kmie kaba ngi nang ïaid ngi shakhmat. Khublei shibun ki khun kiba la wan pynshngaiñ ïa i mei ha kane ka sngi, kaba ngin ïa kmen lang ka sngi kaba sngewtynnat kaba kmen, kaba ki khun ki wan ban ïa don mynta ha ka jingkhawai ka jingdap snem jong i mei 125 snem. Te U Blei un kyrkhu ïa phi baroh hynñiew tylli ki balang, ha kaba phin nang ïaid shaphrang hangne shakhmat, ba U Mynsiem jong U Blei un ïadon bad phi ha kaba phin shakri ïa ki mynsiem baroh kiba don ha ka jong ka balang. Nga ta kynjoh ruh ïa ka Mriaw Presbytery, ka Mriaw District, kiba dei ruh ki thymmei jong ka Balang Mriaw. Te khublei shibun eh ïa ki nongmihkhmat kiba la wan ban ïadon bynta bad ngi ha kane ka por, bad la wanrah ruh kine ki kyntien kyrkhu kyrdoh kiba ka kmie ka la pdiang ha kane ka sngi. Ngi ruh ngi kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh ha kaba phin nang roi nang san sha ka kam jong U Blei. Te ngin ïa poi noh sha kawei pat ka bynta ha kane ka por, te ngin ïoh ban lum noh ïa ki jingainguh. Te katba ngin nang lum ïa ki jingainguh, ngin ïoh ïa kine ki ar tylli ki choir. Te sngewbha nang long ready, por la slem. Te ka jingïaseng khynnah bad ka jingïaseng samla. Te ngin poi sha kane ka bynta, te namar ba ngi la ïathaid, ngi la ïashoh slem, to ngin ïa rwai ka jingrwai kaba 228, kaba tang shi dkhot, ka dkhot kaba nyngkong. A Blei bakhraw, pynpyrkhat kam sha kaba kut pyrthei ïalam. To tyngshaiñ noh sha lum sha por, ka nang byngi ïa la ka bor. Nga jingainguh kiba ngi la lum ha kane ka por. Ngi sngewthuh shibun ba ïa u Pastor J S Lyngdoh, u don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Ngi kyrpad ïa i ba un sngewbha pynkyntang ïa ka jingainguh. Ka burom bad ka jingmut ngi ai kane ha U Blei. Ngi don ïa ngi ba kyntang ka jong ngi ha kane ka jingkren kaba kyrpang, ka jingkren kaba donkam. Ko Trai, ngi duwai ka mat jong ngi ba ngi kyrkhu ïa kane ka jingai baroh kaba ngi ai. Ïa ka kyrteng ka burom jong ngi. Ka kyrteng U Trai Jisu Khrist. Mynta bad katta. Amen. Khublei shibun ïa kine ki artylli ki choir kiba la ai ha kane ka por. Ki long ki jingrwai kiba kyntiew ïa ka jingim ka jong ngi ha kaba ngin ïa ïaid shaphrang ban shakri ïa U Blei. U Blei un kyrkhu eh ïa ka jingïaseng khynnah bad ka jingïaseng samla jong ka Balang Mariam. Khublei shibun eh Pastor P S Lyngdoh, iba la ïa pynkyntang ïa ka jingai ha kane ka por, U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei ïalam lynti ïa ka jingïaid lynti jong ka snem jong phi. Te mynta ngin ïoh noh ïa ka jingpynbna na ka liang jong u Secretary ha kane ka por. To na ka liang jong ka Balang ki don katto katne ki jingpynbna. Kaba nyngkong ka long ka Balang ka la pynbeit kumto ïa ka souvenir, ïa ka calendar, ïa ki T-shirt, ki mementos, ki khulom bad ki keychain. Ki la don na pdeng jong phi kiba kwah ban thied, yn rwai ïa ka jingseng, phi lah ban thied nangne na reception kaba ka Balang ka la pynkhreh. Bad kumjuh ruh na lawai ka jingseng, kyrpad ïa baroh ki para bangeit jong ka Balang bad kumjuh kiba la khot sngewbha ba ngin ïa sah hangne ha pla jingmut ïa mynne ban ïoh ban ïa leit sah lang baroh. Kine ki long ki jingpynbna na ka liang jong ka Balang. Te ka por ka la ïaid, ka la slem, te ngin ïa pynwai noh shuwa ïa kane ka jingïaseng ha kane ka por. Te ngi ai khublei shibun ïa baroh ki para bangeit kiba wan na ki khun jong ka Balang kiba la ïa poi lang ban ïa kmen lang ha kane ka sngi. Te ngin ïa pynwai noh shuwa ha kane ka por da ka jingrwai kaba 634. Trai pynba da kaba kyrkhu, ai ka jingsuk hapoh ruh, na ka mana gospel jong me, ai ngin bam da kaba nguh, bynda ka dohnud jong ngi da ka jingsngewbha na me. Ngin ïaroh ïa me junom bad ki angel khuid bunneng. To ngin riewai, to ngin ïaroh, ïaroh ïa u Kpa bad u Khun, ïa u Mynsiem ruh junom. Haleluia. Amen. A Blei, to pdiang ïa ka bangnoh jong ngi. Ngi wan ban ai ïa me ha kane ka khyllipmat, ha kaba men kyrkhu ïa kiei kiei baroh ba la pyndep ha ka snem jong me. Kumta Blei ngin ïa mih noh nangne ban ïoh bynta ïa ka jinglong. To pynkhot pynkyntang ba kin long ba bit ban tei noh tei snam. Bad to ai ba ka jingkyrkhu ha la ka sngi kan long lambar ka jong ka shakri. Trai Blei, to map ïa ka jingkhlaiñ kaba bun shitom. Ngi ïa pan ïa duwai ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Ba ka jingngeit ba jong U Blei U Kpa kaba la bym jingkut, ka jingai ei ba dap ïeng da U Jisu Khrist u Nongïalam Kalbari, U Mynsiem Bakhuid ka bor, u nongpynkhlaiñ, u nongshakri jingkyrkhu. To pynïaid sah ba la ka jong ka balang, pynshong sah hapdeng jong ngi iwei pa iwei ruh. Hooid, ha ki riewkhuid ki lang stlak la pyrthei, nga pyndon burom ïa me mynta ha la katta ruh. Amen. Haba A Trai, ki kam jong me nga pyrkhat, katno nga dap da jinglyngngoh bakhraw. Ka nambar jingduwai kaba 239. Ka nambar jingduwai kaba 239 na ka Shuwa ba ngin sa ïa ban pyndem ïa U Blei ha ka jingduwai, ngin ïa shahshkor ïa ki katto katne ki bynta na ka ktien kaba khuid ka jong U. Ki kyntien kiba ngi don ban pynsngew ha kane ka por ki long: Ko mynsiem jong nga, to kyrkhu ïa U Trai, bad baroh kaba ha nga ïa ka kyrteng bakhuid jong U. Ko mynsiem jong nga, to kyrkhu ïa U Trai, bad wat klet ïa ki jingleh bha jong U baroh. U Blei un kyrkhu ïa ka jingpule bad ïa ka jingshahshkor ïa ka ktien kaba khuid ka jong U. Ngin ïa pyndem ha U Blei ha ka jingduwai. U Blei U Kpa u jong ngi ba ha bneng, Blei bakhraw, U Blei ba don bor baroh. Nyngkong eh ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa me, namar me pynïoh pat ïa ngi sa shisien ïa kane ka lad kaba pait lang bad la siewspah u jong me. Ngi rung lang sa shisien ha kane ka jingïasoh lang kawei ban pyndon burom ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me. Ngi ainguh ïa me, A Blei, namar kane ka sngi kaba kyrpang, ka sngi kaba kyntang, ka sngi ha kaba me pynïoh ïa la ka jong ka balang ka jong me, ïa ka sngi kaba kmen ha kaba ngin ïoh ban ïashem lang kumne naduh ki khun jong ka balang kiba la dep ban mih sha la ka jong ki jaka, ki balang kiba ki shong ki sah ryngkat bad ka balang ka jong me kane ka jaka, ha kaba ngin ïoh ban ïarkhie pyndon burom ïa kane ka sngi jong ka jingsah jingkynmaw jong ka, ïa ka jingdap jong ka balang 125 snem jong ka. Trai, ngi ainguh ïa me, kumba me me la ri, kumba me me la sumar ïa la ka jong ka balang ka jong me. Ngi duwai ba nangne bad shaphrang ruh kan nang ïoh ïa ka bor jong ka jingshem mynsiem kaba thymmai, haba nang ïoh ïalam ïa u paidlang jong ka balang ka jong me ha kane ka jaka. Ngi aiti, A Blei, ïa ka bor kaba sah jong ka jingshakri ka jong ngi baroh kawei ha ki kti kiba don bor ki jong me. Pdiang ïa ka jingduwai kaba rit ka jong ngi kane ka por. Map ïa ki duna ki palat baroh kiba ngi shem. Ngi duwai, ngi don ngi khot kyrpad ïa kine baroh Ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi Jisu Khrist. Naduh mynta bad haduh la katta ruh. Amen. Ngin ïa poi noh sha kawei pat ka bynta, kata ka long ba ngin lum ïa ka jingainguh. Te katba ngin ïa lum ïa ka jingainguh, ngin ïoh ïa ka choir na ka balang. Te ki volunteers hadien kane kin lum ïa ka jingainguh bad ki choir na ka liang jong ka balang kin long kiba la kloi ban ai ïa ka jingrwai. Shuwa kane ngin ïa snoh ïa ka jingrwai kaba 292. Haba A Trai, ki kam jong me nga pyrkhat, katno nga dap da jinglehnoh bakhraw. Nga ïeit ruh, nga sngew jingbriew u pyrla, kylleng sawdong, ka bor jong me ka paw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai. Me long bakhraw, me long bakhraw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai. Me long bakhraw, me long bakhraw. Ngin duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh eh ïa me ha kane ka por nohphai jong kane ka sngi kaba khraw, ha kaba me la lum lang ïa ngi u paidlang jong me na jan bad na jngai ha kane ka jingshem lang kaba pynlong ba ngi lah ban ïakynduh lang kumne namar ka jingïaid lynti jong ka Balang Mariaw. Blei ba ïeit, Blei ba isynei, ngi don ka jingsngewnguh ïa me ïa ki snem kiba la leit noh, kiba ka Balang ka la dei ban ïaid lyngba. Kat haduh kane ka sngi kaba mynta ka kti jong me ka ïai kyrshan ïa la ka jong ka Balang. Bad ka Balang, A Blei, haba ka ïaid ïa kine ki 125 tylli ki snem, ka dap da ka jingsngewnguh bad ka rakhe ïa kane ka Jubili ban pynkut ha kane ka sngi. Ngi ïalum lang kumne kum ki khun ki jong me, A Blei, ban kyntiew ïa ka nam bad ka burom syiem ka jong me, A Blei jong ngi. Ngi wan na ki ïing ki sem ki jong ngi, ko Trai, da ka mynsiem jong ka jingsngewnguh ïa ka jingkyrkhu ka jong me kaba me pyndap ïa ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Kumta ngi wanrah ïa ki jingai ki jong ngi sha ka kam ka jong me. Ki don ki jingai kiba rit, ki don ki jingai kiba khraw katkum ka jingkyrkhu jong me, ko Trai, ha ka jingim ka jong ngi. Ngi la wanrah lang, ko Trai, ka pliang jingkynshew jong me. Namar kata, ko Trai, ngi kyrpad ïa me, to isynei ban kyrkhu ïa kine ki jingai kiba ma ngi ngi la ïa ai sha ka kam ka jong me, ba kin long ka jingkyrshan, ka jingpynroi bad ka jingmyntoi na ka bynta ka jingïaid ka jingroi jong ka kam ka jong me ha ka balang. To kyrkhu ïa ngi kiba la ïoh ban ai, kyrkhu ruh ïa ngi kiba ym ïoh ban ai ha kane ka por. Nang ïa kaba ngi lah ban ai khamtam eh ïa ka dohnud ka jong ngi sha ka mon ka jong me. To sngew ïa ngi, A Blei, ïa ka jingduwai. To pdiang ïa kaba ainguh ka jong ngi ruh. Namar ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi ngi pan, mynta bad haduh hala katta ruh. Amen. Ha kane ka por ngin poi noh sha kawei pat ka bynta, kata ka long ba ngin ïoh noh ïa ka jingkren na i pastor jong ngi. Pastor, ngi la pdiang ïa phi naduh ba ngi la buh ïa phi ïa ka program haduh mynne mynstep bad haduh mynta. Te khublei shibun eh pastor ïa ka jingpynlait por jong phi ha ïa ka jingkhot jong ngi ha kane ka sngi. Ngi skhem ba phi sa ai khubor ha ka jong ngi. I pastor i sa ai noh ïa khubor ha kane ka por, te nga kyrpad ba shuwa i pastor in ai khubor ngin ïa rwai theme song. Baroh ki la sam, te kito kiba rwai choir mynta trai lada ki ïeng na shane ban phai shatai sngewtynnat shibun. Tymmen Basan ba long u nongïalam jong kane ka jingïaseng, u moderator jong ngi, Reverend Adili Nongsiej, ba la buh lane la pyllait ïa u mawnongrim jong ka jingdap 125 snem jong ka balang. I Pastor Kharkrang ba long Senior Executive Secretary jong ka KJP Synod Sepngi ka jong ngi. Lem ruh baroh kine ki para pastor kiba don hangne. Ryngkat bad phi kum ka balang hangne ha Mariaw, kine ki nongmihkhmat kiba la wan na ka Mariaw Presbytery, na ka jingïaseng kynthei, ka jingïaseng samla, bad na kine ki khun jong kane ka balang. Lem ruh bad phi baroh ki para bangeit ba ïeit ha U Trai, la ki long na kane ka balang Mariaw, bad kiwei kiwei ruh kiba la ïaleit shong leit sah, kiba la ïadon balang noh ha ki balang bapher bapher hapoh ka KJP Synod Sepngi, bad lehse ki lah ban don ruh sha kiwei pat. ki Synod. Nga ai khublei kyrpang ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba don bor tam U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi, U Jisu Khrist. Nga ai khublei kyrpang ïa ka komiti pynkhreh Jubilee kaba la kynmaw biang ïa nga kum u pastor, nga lah ban ong pastor tymmen, ba phi la ïadei ban khot ba ngan don ha kane ka por bad kham kyrpang ban ai ka jingkren khubor Jubilee. Te na ka bynta kane ruh nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi, U Jisu Khrist. Ha ka jingshisha ngam da sngewdei ban ong ei ei pynlut ïa ka por, namar ka por ka la ïaid. Hynrei tang khyndiat namar ba chairman i kwah ba ngan ïathuh ei ei khyndiat. Ka long kaba shisha ba nga la don bynta ban wan sumar ïa ka Mriaw District ha kato ka por, mynba haba ngi dang ïadon lang hapoh jong ka Mairang Presbytery. La jan baroh kine ki balang kiba hap hapoh ka Mriaw Presbytery kaba mynta, bad ki bym shym don ruh hangne kiba dei ki khun jong ka balang Nginyong, kiwei kiwei ruh. Nga la ïoh ïa ka ban don bynta ban peit, ban khmih, ban sumar, ban sharai ïa kane ka district la ar sien. Naduh ki snem 1985, 96 ruh, bad hadien 1990 haduh ban da ïakhlad noh ka Mairang Presbytery pyllun bad ka sa wan ka Mriaw Presbytery kaba thymmai. Te ha kito ki por baroh kim ju ong u Reverend H. E. Marnang, ki ong Pastor Eben. Kata kumba ong u chairman mynta ka long kaba shisha, ki khot ïa nga Pastor Eben. Te hynrei ha kane ka por ha kata ka jingkylla ki ïa ai ka, nga la ong wat ong shuh, wat ong Pastor H. E. Marnang, hynrei ha ki program ki pynmih hi da u Pastor H. E. Marnang. Te ïa nga ruh mynta ka la jan kylla long doh long snam noh kata. Tang da wan shane sha West te nga dang ïoh ïa kata ka kyrteng. Ka kyrteng Pastor Eben, hynrei da don sor Shillong ym ju don ba ong shuh, "Ei Pastor Eben, oh no Pastor Eben." Ki ju ong beit Pastor. Te mynta nga la shongthait naduh ka 1 tarik u bnai January jong ka snem 2014 haduh mynta. Te hynrei nga shongthait na kata ka ong ka active service ba ngam don shuh ha kano kano ka jingpeit balang. Hynrei nga dang ïatrei lang bad ka balang, naduh ka balang, district, presbytery, ka KJP Synod Sepngi, ka assembly. Mynshuwa bad ka General Assembly, te ngi snem, te ngam shym ïadon bynta shuh. Te hynrei nga ainguh ïa U Blei ba U Blei u la ai na kane ka jingkoit jingkhiah ba nga dang lah ïa kaban ïa shim bynta ban kren ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Na ka bynta ka khubor Jubilee ka jingdap 125 snem jong ka Balang Mriaw. Ngan shim na ka kitab ka jong Isaïah. Ka kitab ka jong Isaïah u nongïathuhlypa, na ka lynnong kaba 52 bad ka dkhot kaba nyngkong. Kane ka bynta ka ong kumne: To khie, to khie, to kup ïa la ka bor, ko Seion. To kup ïa ka jaiñkup ba itynnad, ko Jerusalem, ka shnong kaba khuid. U Blei un kyrkhu. Ngin ïa duwai. Kumne, A U Blei, U Kpa jong ngi uba ha bneng. Ngi ainguh ïa me, A Trai, na ka bynta kane ka por kaba kordor. Me la wallam ïa une u paidlang uba me la siewspah na ki jaka bapher bapher ryngkat bad kane ka balang ban ïaleh kmen leh sngewbha ha ka jingdap jong kane ka balang 125 snem. Ngi ainguh ruh ba me la isynei, me la kyrkhu ïa u shakri jong me ban pynïeng ha kane ka jaka kaba kyntang ban kren ïa kane ka khubor Jubili. Don ryngkat lem bad la u jong u shakri u jong me, ba na ka bynta jong ngi baroh kiba don hangne, ïarap ba ngin pynlait por khyndiat ban sngap bad ban shahshkor, khnang ba kane ka khubor kan ïoh jaka ha ngi kiba don hangne. Sngew pdiang ki jingduwai jong ngi, namar U Jisu ngi pan. Amen. Kane ka bynta kaba nga la pule na ka ktien ka jong U Blei ka dei ka jingkren ka jong U Blei ha u shakri jong u, u Isaïah, uba long u nongïathuhlypa jong U Blei. Une u nongïathuhlypa jong U Blei u hap ha kata kaba ki ai kyrteng ki major prophet, lane ki nongïathuhlypa kiba kham khraw, kiba kham donbor. Te U Blei u kren ha une u shakri jong u, u ong ïa kine ki kyntien: To khie, to khie, to kup ïa la ka bor, ko Sion. Ba itynnad, ko Jerusalem ka shnong khuid. Ka jingkylli kaba nyngkong ka long, balei ba U Blei u ong ïa u Isaïah ba un ong ïa kine ki kyntien, to khie? Baroh ngi don hangne ngi sngewthuh ïa kane ka ktien kaba ong to khie. Ka dei ka ktien kyrsiew. Kum ka nuksa, ki kmie ki kpa ki kyrsiew ïa la ki jong ki khun kiba dang thiah, ynda haba la shai ne haba la mih ka sngi. Ki ju pyrta ki ong, ei khun, ei kongkong, ei baba, ei baduh, khie noh, pule kot noh, leit tong em, sar ka ïing. Khreh kot bad kumta ter ter, ki kmie ki kyrsiew kumta ïa ki jong ki khun ki ong, to khie. Kaba mut ba ngi dang thiah, lane ngi dang don ha kawei pat ka jaka bynta ka kam. Bad kata ka dei ka jingkren ka jong U Blei ha u Isaïah. Te u Isaïah ruh u kren kumta ha ki khun Israel, lane ngi lah ban ong ha kane ka jaitbynriew Jiw. Te kane ka khubor kaba U Blei u kren ha u Isaïah, nga sngew ruh ba ka dei ka khubor kaba U Blei u kren ïa nga bad ïa ngi kiba don ha kane ka jingïaseng. Balei? Ngan sa kdew, ngan sa poi sha ki daw, balei ba U Blei u khot kumta. Te nga kwah ïa ka ban pynbynta ïa kane ka khubor jong nga ha kane ka por nohphai sngi ha ki lai tylli ki bynta. Kaba nyngkong kaba nga don hangne ka long ka bor bad ka burom jong ka Sion. Ka bor bad ka burom jong ka Sion. Nga sngew ban ong ban ainguh ïa U Blei, uba ka U Blei u la kren ïa ki missionary jong ngi kiba don ha Ri Wales. Ka Balang Kmie ha Ri Wales ka la phah ïa u Reverend Thomas Jones bad i Mem Jones ba kin wan na shiliang duriaw sha kane ka Ri Khasi jong ngi, da kaba ki wanrah ïa kane ka gospel, ka ktien ka jong U Blei ha Sohra. Kane ka ktien Jylla jong ka West Khasi Hills, khamtam eh ha Nongstoiñ. Bad nangta na kawei ka liang kan leit shatai sha Rangthong. Bad nangta ka kam shatei sha Mawdem. Ka bar jong ka gospel, lane ngi lah ban ong ka bar jong ka Zion kaba thew ïa ka ktien ka jong U Blei. Kumta ha kane ka por nga kwah ïa kaban ïa phai khyndiat shaphang kata ka bor bad ka burom jong ka Zion haduh katno ka long. Ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi, ka bym don ka thoh ka tar, ka bym don ka pule puthi, ka bym don ka jingthoh ka ban pynsah kynmaw ïa ka pateng lane ïa ki khun ki ksiew. Hynrei ka bor jong ka gospel, lyngba une u shakri jong U Blei, u Reverend Thomas Jones, haba u wan ha Sohra, u wanrah ym tang ïa ka ktien jong U Blei, hynrei u wanrah ïa ka jingnang jingstad, ïa ka pule puthi, ïa kaba ngi khot mynta ka education. Ai nguh ïa U Blei ba ka jaitbynriew Khasi Pnar ngi la long ka jaitbynriew kaba la nang la stad lane kaba la don ïa ka jingthoh jingtar bad mynta ngi la roi ha ka liang jong ka jingnang jingtip. Ki don shibun ki khun jong ka Balang Presbyterian hangne ha ri Khasi Jaiñtia kiba la long, kiba la paw ha ka pyrthei baroh kawei. Ym don por ban kren ïa kata, Reverend R. R. Campbell u long u president jong ka Bible Society ha ka pyrthei baroh kawei. Kam dei ka bor jong ka Shillong, ka dei ka bor jong ka Zion. Lyngba ka jingnang jingstad ka la kyntiew ïa ka jaitbynriew Khasi Pnar ba ngin long kumne kumba ngi long. Ki don shibun ki bynta na ka ktien ka jong U Blei kiba kren shaphang ka Zion, hynrei ka por kam shah ba ngan kren bniah kat shibun shaphang jong ka. Kumta kaba nga don ban ong ka long, ka Zion kaba wan na bneng, nyngkong ka hiar ha Bethlehem, ha kaba la kha ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad ka bor jong ka Zion ka tiew sha u lum Kalbari, halor jong ka diengphna, u aiti ïa la ka jong ka jingim ban long ka jingkñia bad ka jingsiewspah na ka bynta ki pop jong ka pyrthei. La tep ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist, u don tang lai sngi bad lai miet ha u jingtep. U la mih noh ha kaba kum kane ka sngi, u la wan ban ïakynduh biang bad ki synran. Bad shuwa ba un sa kiew noh sha bneng, un leit sha ka pyrthei, ïalap ïa ka gospel, pynsyrang ïa ki bynriew baroh da pynbaptis bad da hikai. Kane kam shym kut tang ha Jerusalem, ka la leit sha Samaria, ka la poi sha Judia, bad ym tang ha Samaria bad ha Judia, ka poi sha ri Europe, bad na ri Europe ka poi sha ri Khasi. Kam kut tang ha Sohra, kam kut tang ha Mawlai, ka wan hangne ha ka Balang Mriaw. Mynta ka Balang ka la dap 125 snem. Ngi la ïohi, ngi la ïohsngew ïa ka jingkren kyrkhu kyrdoh kine ki khun jong ka Balang Mriaw. Nga la wan peit arsien ban sumar ïa ka Mriaw District. Ai nguh ïa U Blei, ka bor jong ka gospel ka la pynlong ïa ka Balang Mriaw ka Mriaw Presbytery. Lada kam dei ka bor jong ka Zion, tang ha ngi ki pastor kan ym long ei ei em. Ka kam kaba U Trai jong ngi U Jisu u la pynsah jingkynmaw ïa lade ha Jerusalem ki don shibun bah. Hynrei ngan shu kdew lyngkot tang katto katne. U la pynlong ïa ka jingkhawai U Trai kaba ha kamra kaba hangne ha Jerusalem, ha kaba la ïadon ki 12 ngut ki synran. U la leit rung sha ka kper Gethsemane ban duwai hangta ha ka kper Gethsemane. U la shah kem ha ka kper Gethsemane. U la shah bishar ha ka jingbishar jong kane ka pyrthei ha ka nongbah Jerusalem. Nangta u la shah ban pynthong ïa ka pansngiat shiah ha ka khlieh ka jong U Trai. Nangta u la dei ban shah sahnarphna ki kti bad ki kjat halor lum Kalbari ha ka diengphna. U la shah dung da u phrung ïa ka trung ka jong u. Nangta u la pynmih noh ïa la ka jong ka snam na ka met ka jong u. Bad nalor jong ka diengphna u ong, la pyndep. La pyndep. Kane ka jingjia kaba la jia ïa U Trai bad U Nongpynim jong ngi Jisu Khrist, u la bah ïa ka pop jong phi bad ïa ka pop jong nga da kaba pynmih noh ïa ka jong ka snam halor jong ka diengphna. Bad kaba sngewtynnat ngi lah ban ong ba la pyndep ïa ka plan ka jong U Blei na bneng ba u phah ïa U Jisu ba un wan sha kane ka pyrthei. Bad haba u la mihpat u la aiti ha ki synran ban ïalap ïa kane ka gospel. Kumta kaba donkam ka long kata ka jaiñkup kaba U Trai Jisu jong ngi u kup haduh kaba kut ka long ka jingaiti ïa la ka jong ka jingim ban pyllait ïa ngi ki nongpop na ka bor jong ka pyrthei. Te haba ngi phai shaphang kane ka jaiñkup ka jong ngi kumba ngi la ong, kam mut ïa kane kaba ngi phong. Te hynrei kane ka jaiñkup kaba phong ruh ngan kdew khyndiat ka don la ka jong ka dor. Ka jaiñkup kaba ngi phong ka long shisha kaba kordor shibun ïa ka jingim ka jong ngi. Namar ba kane ka jaiñkup kaba ngi pyndonkam man la ka sngi ka dei kaba la sdang naduh ka kper Eden. U briew haba u la ïaleh pyrshah ïa U Blei, u sngewthuh ïa lade ba u dei u nongpop uba jot bad uba rem. Namar kata u la lehraiñ ban ïohi ïa U Blei. U hap mih noh na ka kper Eden, u leit sha longpniap, u don hangta, u kheit da kita ki sla jingdumbur, u pyndait lang, u sa phong ïa lade, namar u sngewthuh ba u long nongpop, u lehraiñ, lada U Blei un ïohi, u sngew lehraiñ ba u long u briew uba jot bad uba rem. Hynrei ngan ngeit mynta kin don hangta ha khmat jong U Blei. Bad long kine ki dei kita kiba la wan na ka jingjynjar ba bad ba la sait ïa ki da ka snam u Khun Langbrot jong U Blei. Ainguh ïa U Blei para bangeit. Kaba dawa bad kaba donkam ïa phi bad ïa nga. La ngi la ïoh ne em ban sait da ka snam u Khun Langbrot jong U Blei. Kam pat biang tang ba ngan shu don na ka balang, kam pat biang ïa nga bad ïa phi ba ngan shu wan jingïaseng teng teng, kam pat biang ïa nga ba ngi leit jingïaseng tang ha ki Synod Presbytery, hynrei baroh shi snem ngim ju poi sha ka ïing jong U Blei, ngim ju ïadon bynta jingshakri U Blei, ngim ju ai sha ka kam ka jong U Blei, ngi im ha ka khalai, ngi im ha ka thohtem, ngi im ha ka jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Ban da la dei ka por ban pynnotis ki khun, ngi sa leit rah ïa ki khun jong ngi sha ïing ma Nga sngew ba kane ka khubor ka khot ïa phi bad ïa nga ba ngin khie joit na kaba ïohthiah. Ïoh don mano mano na ki dkhot jong ka Balang Mriaw kiba shu wan hangne namar ba ka dei kaba jingdap 125 snem, hynrei baroh shi snem kim ju wan, shu heh tang ka statistic ha ka register balang. Don ha Shillong, la ka bam, la ka dih, la ka khalai, la ka thotim, la ka jingim bad kane ka pyrthei, hynrei la dei ki kam sa shu wan shisien shisnem. Namar kata U Blei na bneng u ong, ko ki dkhot jong ka Balang Mriaw, to khie, to khie, to kup ïa ka bor jong ka Seion. Haba nga ong ban kup ïa ka bor jong ka Seion, kaba mut ba phi long shisha ki khun jong ka balang, kiba la pdiang ïa ka sakramen ka jingpynbaptis, kiba la ïashim bynta ïa ka sakramen ka jingkhawai Trai, ba phi la pdiang ïa U Jisu kum U Trai bad U Nongpynim jong phi. Ka bor jong ka Seion bad ka bor ka jong U Blei. Ba lada U Blei u wan khot noh ïa phi bad ïa nga ha kano kano ka por, ngan ïoh leit kum ki san ngut ki thei sotti kiba stad sha kata ka hima kaba U Trai Jisu u la leit ban pynkhreh. Ngin sa ïashem bad ki mei ba ïeit jong phi hangtei ha bneng ryngkat bad U Trai jong ngi Jisu Khrist. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Khublei shibun eh Pastor ïa ka khubor kaba la ai hapdeng jong ngi kane ka por. Ka long ka khubor kaban pynkyndit bynriew bad ban thaw thymmai ïa ka Balang Mriaw jong ngi hangne. Kine ki ktien jong phi Pastor ki la sah bad ngi ha kaba ngin ïasaid ban pyrshang ïa kiei kiei baroh na ka bynta U Blei. Khublei shibun, Blei un ai ïa phi ka met ka koit ka khiah ha kaba phin lah ban nang ïalam ha kaban shakri U Blei wat la phi la shongthait noh na ka active service kum u pastor, hynrei ka jinglong jong u Mynsiem kan nang ïarhem hapoh jong phi ban ïalam ïa ngi. Khublei shibun eh Pastor, na ka bynta kane ka khubor kaba phi ai ha ngi. Ko U Blei un ryngkat bad phi bad phin leit phai da kaba suk kaba kmen. Te ha kane ka por ngin ïoh noh ïa ka jingkren ai khublei na ka liang jong ka balang ha kane ka por. Te nga sngewbha ban khot ïa i Tymmen Basan K. Sngewthuh, nga sngewbha ban shim ïa kane ka bynta ha kane ka por. I Basan Chairman, ki pastor baroh ba ïadon ryngkat lem bad ngi ha kane ka sngi. Ki tymmen basan baroh, ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla, haduh ki hep ki barit. Te nga ïeng mynta na ka balang ban ai khublei lang ïa ngi baroh kiba la ïadon ryngkat ha ka sngi jingrakhe Jubili kaba ngi la ïapynkup noh mynta, ka jingrakhe Jubili 125 snem jong ngi ka balang. Te kum ka balang ngi pynpaw ïa ka jingsngewkmen ïa ka jingïadon ryngkat lem ka jong phi bad ngi ha kane ka sngi. Kano ka long ka jingkmen ïa ngi ha kaba phi ïadon ryngkat bad ngi bad phi ïashim bynta lem bad ngi ha kane ka jingshakri. Te kum ka balang kaba ngi sngewdei ban ai khublei nyngkong hangne ka dei ïa i Reverend Aibynriew Nongsiej, ka dei i moderator jong ka KTP Synod Sepngi jong ngi, iba la don ryngkat bad ngi bad ba shim ruh ïa ka bynta ban plie ïa u mawsah jingkynmaw bad ban ai ruh ka jingkren kaba shong smai bad kaba long ka jingkren kaba ai mynsiem shibun ïa ngi. Ïa i Pastor E. R. Kharkrang ba dei i Senior Executive Secretary KJP Synod Sepngi jong ngi, iba la pyllait ïa ka souvenir. Nangta i Pastor S. S. Majaw, iba la pyllait ïa kato ka jingrwai Ki Tip Channel. Nangta ngi sngew ban ai khublei ruh ïa i Don Basan S Syiem, iba la shim ïa i bynta ban pule na ka ktien U Blei bad ban buh ka jingduwai. Bad ïa i Pastor H E Marbaniang, iba la shu dep ban ai ka khubor, ba long khubor kum ka jingsngewsih, ka khubor kaba pynsngewshlur ïa ka balang ka jong ngi, ba ngin nang ïoh ïa ka bor kum ki khun ki jong U Blei. Ngi sngew ban ai khublei ruh ïa kiba la shim bynta lem bad ngi ha kane ka por, i Pastor B S Lyngdoh bad i Pastor S W Nongri, iba la ïashim bynta ha kane ka jingshakri ban duwai pynkyntang ïa ki jingainguh. Ngam mut ban ïehnoh ïano ïano, te hynrei lada nga kup ïehnoh ïano re ïano, shu shim ba ka dei ka jingklet ka jong nga, ym dei kaba nga mut khnang. Te khublei shibun na bynta jong phi baroh kito ba nga la kdew. Bad la nga kum klet ïano ïano ruh, te nga la shim ba la ai khublei ngi ka balang, ngi la ai khublei lang na bynta jong phi baroh. Te hadien ba la wai ngi ïaseng, phin sa leit phai noh, te sa leit phai da ka suk kaba kmen. Shu kynmaw lem ïa ngi ba wat la ngi la tymmen ha ka arta, hynrei ba ngin nang samla ha ka jinglong mynsiem jong ngi, kumba ngi ïohsngew ïa ka khubor na i Pastor H A Marbaniang. Te sa leit suk leit saiñ, bad ka jingkyrpad jong ngi te, la ka long kumno kumno ta ka jingbam ba pynkhreh ka mei ïeit nangne, te ynda ïa bam ïa dih, nga shuwa ba phin sa leit phai noh nangne. Te khublei shibun, sa leit phai suk phai saiñ, ka jingryngkat jong phi lem bad ngi ka long shisha ka jingsngewkmen bad ka jingkyrkhu bakhraw ïa ngi. Te kum ka dak kaba ngi ai khublei ïa kine baroh ba la kdew, te nga kyrpad ïa ngi ki para bangeit jong ka balang, sngewbha ba ngin ïa ïeng lang baroh kum ka dak kaba ngi ai khublei. Ko Pastor ba ïeit, to nang leit suk, nang kynmaw lem ïa ngi jingduwai ba ngin nang khlaiñ ïa ka jingshakri U Blei. To tymmen basan ba ïeit baroh kiba dei ki khun jong ka balang, na ka liang jong ka Presbytery, ka district baroh kiba ïadon ha kane ka sngi, khublei shibun eh. To nang leit suk, phi ïoh ïa ka met ka koit ka khiah bad U Blei un nang kyrkhu ïa phi, kynmaw lem ïa ngi ha ki jingduwai. Te ha kane ka por ngin ïa mih nangne da kane ka closing song, da kaba ka balang la pynkhreh, te ngin ïalam ïa kane ka closing song, ngin ïalam ha kane ka por, shuwa ba ngin sa pynïaid ïa ka lama ba i moderator jong ngi, to pynïaid ïa ka lama. Ki 125 snem, oi shadien ki la nang lait noh jingïalam U Blei ïa ngi, ym shym la ïehnoh. Sa shisien pat ha kane ka janmiet ngi ïa pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei na ka bynta ka jingisynei bad ka jingdon ryngkat ka jong u naduh kaba sdang ba la plie ïa kane ka Jubili 125 snem jong kane ka balang. Bad mynta kane ka sngi ngi la poi sha kane ka bynta ha kaban kumne ngin sa pynkut da kaba ngin tan ïa kane ka lama kum ka dak jong ka jingkhriat ïa kane ka Jubili 125 snem. Ki para bangeit ba ïeit, na ka liang jong ka Synod, sa shisien pat ngi ai ka jingkhublei kyrkhu kyrdoh ïa phi ka Balang Presbyterian Mriaw ba phi la lah ban poi shaduh kane ka thong 125 snem mynta kane ka sngi. To nang ïaid shaphrang nangne shakhmat. Ha kajuh ka por ruh na ka liang ka Synod ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa phi lang baroh u paidlang uba la ïa wan lang ha kane ka sngi ban ïa kmen lang Jubili bad kane ka balang. Ha kane ka por kum ka dak kaba nga la ong, ngan tan ïa kane ka lama ban pyni ïa ka jingpynkut ïa kane ka Jubili 125 snem. Hadien ha ka kyrteng, ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, bad da ka bor jong ka Balang Presbyterian Mriaw, nga tan ïa kane ka lama kum ka dak ban pynkut ïa kane ka jingrakhe 125 snem. Ha kajuh ka por ruh, kum ka dak ha kane ka por, ïa kaei kaba la khriat ïa kane ka lama, ngan aiti ha u chairman jong kane ka balang uba la pynïaid ïa kane ka Jubili naduh ba sdang haduh mynta kane ka janmiet. To ngin ïa duwai. Ka jingnguh ka burom ngi ai sha me A Blei namar kiei kiei baroh kiba me la leh ha la ka jong ka balang naduh ba sdang jong ka bad haduh mynta kane ka sngi. Ngi ainguh me Trai ba me la kyrkhu eh ïa la ka jong ka balang kaba ngi ïoh ïa kaban ïa kmen lang bad ki ruh ha kane ka sngi. To da ai ba ka jingaiei ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa na bymjukut, lem bad ka jingïasyllok ka jong U Mynsiem Bakhuid, to kine kin long lem bad ngi, lem bad kane ka balang, lem bad kiba shakri ïa me ha satlak jong kane ka pyrthei mynta shaduh kiba bymjukut ruh. Amen.